Wan pai biang upol Pogba na ka football. Bat extend biang Cristiano Ronaldo ia ka kontrak jong kumju ru Neymar. Bat lanon sa ialehkai ka Inter Miami. Persya ia ka PSG te parlong. Peit hadu bekut ka neka video. Bat ngakerpat ipi. Ngop haban subscribe, like bat share. Te hoi parlong. Hadin bau pol Pogba ulsyaban no na ka football. Nakadaw ba ulapan kam ia udrox bad long ba unsyaban na ka football hadu sausnem hanrei lapan dunano tang hadu khat prabnai bad menta upul Pogba ulawan pai biang na ka football hakaba ulalej ban panyaso bad ka Monaco kabade ka club na refran bad ka kontrak jungu bad ka te ka club kan sedang haka samoy ka bansawan bad kan kutno hadu snem arjar arpunyo te perlok kumba pitip ba upul Pogba udai uway na kipeler jong ka front ubakan saib ha bat ubala job ru iya ka World Cup haus nem arjar khat pra bat ubala job ru iya ka Nation League bat kiwe pa bat haba pai pat iya ka lawe jong Luka Modric unlej ban panya so no bat ke AC Milan tang shudep no ka club World Cup hakane ka samoy kat ba nakaliang jong Neymar pat unyay teng biang ia ka kontrak jong bat ka Santos hadu snem arjar punriu jong ka World Cup bat haba pai pat nakaliang jong Cristiano Ronaldo kalong ka kubar ka basngaw tenat nakabenta kinang kersan jong namar bakin sayo shu ia kalat banyo i bat saki ia une orang ialehkai hakamadan jong ka football namar ba nakaliang jong Cristiano Ronaldo ula extend biang ia ka kontrak jong hadu usnem arjar arpunyo bat ke klub Al Nassr bat kata kamut parlok tikna bet bau Cristiano Ronaldo unsayo sakawe ka chan bat kata kadai ke last dan nakabenta Cristiano Ronaldo banyo ban mi kmat bat ban job ia ke World Cup jong usnem arjar arpunreu bat kari Portugal te haoj parlok haba pai pat nakaliang jong ka FIFA Club World Cup hadin bakila depan ialehkai ia ka round jong ka group stage kila point no sya ka round 16 bat menta tong ini peit no ia ki program jong kini ki jing ialehkai te ki jing ialehkai kan sedang no menta kamit hakapor khandai siteng ka Palmeiras kan ikun persya ia ka Botafogo kat ba ka Benfica kan sikun persya ia ka Chelsea hakapor si bije siteng senya bat ka tim jong Lionel Messi pat kan sikun persya ia ka PSG lasyai kasngi hakapor khandai siteng menmit te haoj parlok ka PSG kadon khandai persen ka chan ban job ia ka te ka jing ialehkai kat ba ka Inter Miami kadon tang 10% ka chan hanrei ya kata ngin sakino lasyai kasngi bat ka Flamengo kan yikun persya ia ka Bayern kat ba ka Inter Milan kan yikun persya ia ka Fluminense bat ka Man City kan sikun persya ia ka Al Hilal kat ba ka Real Madrid pat kan sikun persya ia ka Juventus bat ka Borussia Dortmund kan sikun persya ia ka Monterrey kublei shipun